Pibaro step pasuk kemen entah siwa pangan sum mo pibaro ki baju kerjaan hai ki video junga pada tudang mo di kan ong ipi bonsian ngai i ba adang ya sedang ki video jungi mo bakin kemen kin sengob ha kamut don ba bisni don ba ya keren ben keren ko don ba ya keno dan baya ndre ngang ong ipi tang gowe ipi barok khot khon ke bri nyutram hitep ba ke tempul jong ublei hi nang kong dei kadi ke mensiem ke jonga ke jong pi ladang ngang abha em barok khot ki bha ladang ngahi ngasniu barok khot ke sniu na kata kadaw ba bunsien hi ladam don nong pendom te kamut ki briu kem judom te judan ke jing yania klam kidaw judan ke jing esok klam kidaw judan jing penyap klam kidaw na kani kadaw kamut ba hakajat riu jungi hi kamut nga ong bet ngidon jing start ke jing start ke bangi ngidon kadi ke jing start bisni laj nang tam don i era ti na kani kadaw kamut ba kapelong nga bangang keren ngan kemen ngan sengob ha ngan i namar ba bonsian hi la ngawan sini cha perthei mo kumba ong kiru teman ngiwan ra e lau jong khaw ngiwan nong briu sini la perthei lang ba ka pha ka banta ka jong blei tra kan ra tia bale ngin sha kan no bale ngin sha ben bale ngin sha kan yu bale ngin sha kan no bale ngin sha keren ben kata ka bakran ka ba mi naki ba na ka jumur ju perkhat jong ki hi ka phai ka la haki ka karto ka la haki Hendrai apa pikiran dia kano keren das ngotu keren da tiap keren iki ba kit jengmut na takada bonsian kum kibriau hi ngidan la ka jong jing duna te pandai ya theo than ya taka jing tulot briau kam don jengmut de hanga na perkhat kum ni kan ba yala dia nada ngingi sngo bangi nang ban keno iki be te nada ngingi la biang plat yala dia te ka bah Handrai lada yala dia rungim biang isya keno kela te kan don jengmut ayu dia ban ya theo pramangi kan don jengmut ayu na kan ni kata ken ba bunsian mentak setiap mo ka setiap pasuk kemen ni pi paro ki kun ke brin nyutrap ki ba ju kerjaan bahai ki video jonga hadu ba ndapoi kata kathong ke jonga lang ba ka jing kerjaan ke jong pi kamut ndala poi sia kata kathong kamut pin sai i hi ke mo ki ba phala haka jing em ko jong pi haka jing em ko jongi kamut kani nga ap kermen bet ya ka ka ba ble trek rat hi ula ka jing em ko jonga wa phira ka ya kan tiang jonga ka jing kren jing khana tre ta jonga ban kamai ka ji ban yo jing ko jing khia ti ngidon kamru ban le na la dia ban pikir ya la kamet la jong ndai ban ong bet ba bunsin gibreu ki ong ba pidi siap koloi ba kumni ong tai kam dei kata haba pi bam antap pidi antap kam judon jing ta ra pile pi kam ya kan kono pile da antap kam don ra kan ono besnio man ong ipi ladang ngi keren ngap ikan ya kan theile te kamut nadu nang ret ngan ong ipi hapor ba ki aikat ya iklung mo ikon la jong ya ai dawan yang sopen nadu nang ret la pendi kiat yo klung tin la he na dai lang samla ba medi kiat yo kun la jong ba medi kiat te bale him senang krawa ban du nang ret hi philai pendi dah kiat te pendi dawan yang sopen yo tiak ba klung ya dai ba dawan yang sopen ndala he pat ana badi kiat ana tinggal ngedi da jing soto la jong te hinwet ayu kamut ngang si ong kum ni kam sniu kitu ki bom di ban ya ki bri ki badi itip la kam la jam kampir hendrai kambun hi ki bri ki ba akhok bat ki ba kini ki ba set melian ba ban ong ban petsin ki bri ban itu khana lor ni ki bri kamut ki bom judi ju ba mana nga ong de ki bal ayap lupa suk mangi ki badi ki babam namar balai ngitip ban tre ban kata ngitip hiru ban ngu ban dam yo blai tra kan rat ngitip hiru ngim ju kwa hiru bangin tuklar la ni kata kam jong blai tra kan rat namar balai utip him kam ha mu hok makini hok mangarup mlilei da namar balai tak blai hi batip ngati la dia ngam jutip ke airu Handrai ngangu ngadem yu blay namar kadeh kamram junga kat nang im ne sla perthai
dan Andre kita ki bisyar kemut tips ngau bakil ade ki blay jonga te ngam ju perskap kita Andre ngakrani ke bakit jumut namar balay ba ngidi ban pikiri kamet la jong ngidi ban kinang step ngidi ban le exercise ngidi ban long adakar ha ka ya yang kapam kadi na kata-kata ngas kuntu amde ba ong oh bangala hok yela dia kamde kumta ti ka ka bangi pasat jengmut pede ban yo jengmut kamot kum kibriyo hi habang ngile ya kanu ngile ni perkhat isku ni puson namar bale ka bangal amat el dia ngakan tulang ye pi ba ada pi kwa ban but kani kunuk sa ka bangang ban i te kamot ngam don i ere ban ong ye pi ban a ye pi henrei tat nda kasngi ka ya kala poi kamot nda ublei trakenrat hi un i hi ya ki dak kisin kiba wan ka ting em jonga kamot ngang sala ban le henrei ngam ju kwa pisah kam don dor khamat jonga pisah kam don dor khamat jonga kajing iet ka kham koridor bani ki baro na kata ngon ong ipi da kajing iet hingi job ke pertai om dei pede da kajing ya berngam bersit ban pen i ban le da ka bor jin le jubor kamot kam dei jing kam le jubor kamot kimpoi ri si na kani kata ba ai kublei ipi bar khot step masuk kemen kublei sibon